Burj Khalifa pijuas ngau na ya kane ka kerteng. Kane kadai ka building ka bajrong tam ha perthai ka Burj Khalifa. Te sashi sian pat kuble ye pi baro ki parlok ki baju pej ya kane ka channel. Burj Khalifa kadai ka building ka bajrong tam ha perthai baro kawai. Bat kane ka building ka don ha Dubai. Bat perlok baro Dubai kadai kari ka bakiau state bah. Ya kane ngin saya keren pat ha kawai ka por. Ka jingjrong jong ka Burj Khalifa kalong praspa laipo meter. Bat ladangi penkela syaka feet kalong ar hajar nyuspa ar pulai feet. Bat kane ka building ka don shispa andre pulai mala. Lasdang bansna ya ka Burj Khalifa house nem ar hajar sa. Bat la betha ya ki engineer baki happen dep no hapo andre usnem. Lane hapo usnem jong ar hajar shipo. Namar ki laong ban launch no lane pelaj pajba house nem ar hajar shipo. Ban pendep ya kane tang hapo andre usnem kalong shisha ka challenge ka bataf hadu kata-kata. Kat ar hajar ngut kinong trei, kila trei mir labat sngi, ban pendep ya ka Burj Khalifa, ha ka por balabu. La pendep ya kane ka building, ka bajrong tam ha perthai, ha usnem ar hajar khandai, ha ubnai Oktober. Bat ha ka saw tarik, ubnai Januari, ha usnem ar hajar shipo, la pelaj pajba ya ka Burj Khalifa. Ka jinglut bansna ya ka Burj Khalifa kalong $1.5 billion. Bat perlok baro 1.5 billion ladangi penkela syaka pisa India kalalong hadu katno syutip ya pej hi pisia hangne. Bat ka Burj Khalifa kadon bun teli ki wall record. Kum ka building bajrong tam ha perthai, ki lift bajrong tam ha perthai, ka restaurant bajrong tam ha perthai, bat ka night club bajrong tam ha perthai. Bat kiwei de. Lada pidang kwa bantip syapang ka Burj Khalifa skau bahasa komen yang lada ngai baki buon ki komen dengan sashna saka part 2 jong ka Burj Khalifa. Bat ngan sashnaru ka video syapang ka Dubai. Namar usiek jong ka ne ka Dubai ulong ubaklan bah ha ka bor perkhat. Une usiek ha Dubai ukwa bet tangki number 1 lane the only one. Dasisha Dubai kadai kari bapau nam bah. Bat ki pulit jong kane kari kidai ki pulit ki bareus pa tam jong ka perthai. Ya ki pulit jong kane kari la ai da kali ki barem dor hadu kata-kata. Like lem ya kane ka video lada pi tenan. Bat nangis syaj nang tikrat mapi bara kublai sibuan.